mentagas ngi kwa ban niatho ya bara kinong song jong gajalla Meghalaya khamtam ya ki kme pa ne ki bedan ki khon ki ba bam ya ni gaja kan gi shat lang ba kan ga skim pm portion ba hadin bangila dep yakhi ashlong haka ndayar bat lai photarik upanai agos arajar aqua haka bangila yathia haki madan haki surok namar ba ka sarkar kam sngap ya ka ei ka bangiapan na ka banta ban penkiu ya ka jing ai sngau bahan ka norium te hadin ang to ngila ka jing karen ka don ba ka sarkar bakan ai ka education department kan penkiu ka jing tarwa na ka sispa tangga si banai kan penkiu no aska arajar si banai te nakaliang ka jongi ki kuk ki badan hapo kane kalama ka jong all Jaintia Mid-Day-Meal Workers Union ngilai phai saye ban ngila ai por ka sarkar na menta lai banai nrai hakine ki hadien bal akun ne ki neshi banai no bi dap ai por ngi yasno tho ba ka sarkar jalla ka jongi kan salai do shak election MLA ka ban long hamne arjar apulai kumta hadien bal ngai perkhat sani bha Yeshim gala ka perkhat ban ongya ka sarkar jalla ban pensman ban pelongkam no ini kicing dawa jungi hapo uni ubnai Oktober namar kan ubnai November iyo iba ki MLA kila bat ki minister kila bonkam hajar laki jongki constituency ya duai nabanta ba chief minister on ay kane ka jing karpat ka jongi ngikmi lanti ba chief minister Konrad Sangma kumba usai ngiyoi baula ai kata kesan hajar tengka sipeu hajar tengka kawai galong yeng ne sikinong rep ngikmi lantiru baun ai ka jingyaram ban penkiwi kan ni ka honorium khnang bangi kum gikup ki badan hajalla Meghalaya ki babantrai kam ya kan ka scheme naga banta bagi khna ka jongi ki khon ki jongi ki balai school nado ki pre primary hadok secondary level kin yo ka met ka bakwat ka bakhalan bat kum juro ka perkhat perdan ka bayang ta jinge lai bat kane ni kerpat yu chief minister sashi se tas nga bah kala dai gapor kala dawai ngi ba penkiu no ya gani kam norim te sagawai ka bantai ka banyatho angne ba ya kane ka anorium ka dai ka ba ka sarkar jilla ka dai bansi manu bunai nado ni upanai July August September lai banai hado menta kasngi ngidang khimilanti ba ka sarkar jalla kan siu no kan ai no ita ka pisa ka badai 6000 tangka si banai nrai phause hado meninro ka sarkar kan pat siu haga bangi kum kikum kinong shadjas ngi ngila adep trai ka kam ngila shed na do banai no kasngi Monday hado kasngi Friday mana kasngi shadja Andrai hakini ki lai saw banai bala adab ka sarkar kam sew ya ka ai ka bai nong ka bang idai banyo te jinga dai bat kane ngidang up hado ka lai poi trik October lada ka sarkar jalla kam sew ya kane ka bangila dep trairo ta ka mon ngiban se ngin shim ka rai ka bakham tange shosho bat ki breu jong ka sarkar khamtam yo commissioner secretary Dr. BDR Tiwari jong education department Ambrosi Marak ubadai director bal secretary education kila pan sngawingi kila pan por yangi hado kanik art rew tarik jong new banai October kata ka mula sisngi nagabanta ba kindang pen yang ya keren kinang wat kalan kalanti ba kumno ba kin yo ban pelongkam ya kane ka jing tarwa ka jongki ban ais ngeu bah shaki kok bara ar hajar ka namar kan kta ya ka platang ka jong ka jalla Meghalaya te hajinga dai bat kane ni ne kaleng ga jongi ngila ai por ya ka sarkar jalla hado ka lai phawai tarik jong ni banai October te kawai na ka rai ngi shim bahagane ka lai phawai tarik ki midday meal cook ne ki cook kam helper barok kawai ka jalla ki badan hado khat phara hajar nyau spa nya pun reungut kinwan na barok ki district jong ka Meghalaya kata kamut nado nagaro nakhasi bana Jaintia jungi ngin yalum lang hamadan yoreng hep
nado ka chpeu baje min step hagane ka jing yakan do ka jongi kandai ro ka sen ka manangkong bat ka jo ka por ro kandai ka sen ka bakhat do ka bangin ha banya le banya khun na ka banta ba ngin im kum ki midday meal cook nangin singan ka jing im namara kan ka chispa tangga si banai hagine ki sngi ka yaw ka hat ki marba mardi ke la kiu talada ka sarkar kam ai lada ka sarkar jalla kam manjur ne kam pediang ye kan ka jing pan ka jongi te nagalang ka jongi kum ki midday meal cook ki badonang ne da jantia bat ki wai na pon khasiro ngisngau ba ka sarkar kala dai ban pendok ne ban pendam si sendon ye jing traikam jong kan ka PM portion na jalla Meghalaya nrai lada ka sarkar ka manjur ban ngikmi lentiro ba chief minister ban rat sangma ba bat ka jo ka pori ka platan ka jong ka sarkar Meghalaya un snap ye kan ka jing karpat bat un pentraikam Sengap men ko kau ban yo ban yang kedolang kumni kat ki president secretary of repair nagi block ki unit te kumtangi wan ra chiti ki nong sejasni kan ni long ka jing pentip se baro ki nong sejasni school ba ni kum ka seng na po jantia ringkat bat ki nong sejasni na ki district gapet badon ha po ka Meghalaya ni la sim ka wei ka rai ba ha ka lai poetrik indon garali hang te ha madan fire brigade yoring heb ba ngin yami pai ba nakabenta ban dawai ya laga jong ka hok kumba nilabu ki memorandum cha chief minister cha do governor cha do prime minister ti kumta ngi kum gaseng nila bu kini ki jing tho ban kini ki jing dawa ba ka te gasngi ni ya ban penbana pai ba ni penti pai ba be dei ke jingan enti jong kaseng ke jongi ti kumta naliang jonga president tan kilong tan kumta ki brief lani ka jing batai bani ngin yo na ya dawai sa jongi ima kro lam salan ki perian tang kumta biswa